play ula bakala shikat de ba ula tau senrang ya badeng dot tedong ajeng siau play ula de ban tau kan thei ya badeng dot tedong kenang ba un sing thu bat un hunru ga man sim ba balai ki kan thei khasi ki ajaj oki sim jaj ya la de ngai dan iwe long kri iba keran sepang jamba deng dot tedong te i ong kum nu hana blei la baklai sha ban thau shin rang ni ba deng dai te haba kum ta te ba deng pi ha ban chen nyo ma pi ban kala kan thai no haba ye ka jaj ban riu ru tim si pi bertiu pi la dei ban phalit kala no ma pi ban kala sha kan thai na u shin rang mo Asal tenat bahai kena kejeng keran jo kini ki kong bro arngut keng. Itu kong iba keran ben ki ong ba uba deng todong ublei lo tau baklai uba deng todong. Bar sai ni kong ibe pade iba menjur yang hana ba badeng todong pidi mesmutu pidi penkelakan penkelakan henu ila dia ne penkelano e kejeng ngojong tengang ong kumni. Pi kan pikasi nalor kabam e nalor ke kwayo e nalor ke kwa sambai e Henry pinang kwa sayanga ban pengkelarang ba o pengkelakan thei tu ya ai bisa ma pi dai la ai bisa ma pi la bani ai bisa ha nep shui kran ben da kaktien ne da pi ong pi bar khit kan thei si nei ba pengkelakan thei no pi badong ngali usnyu ngara te snyu lupa kum ne kum pi kan thei sto tang ba bale pi kam e usumbai Jung orang baru walada pide tang kanong kha pide khandau pide tang kanong bam pide tung kanong up pide tang kanong syak besa kumno pia khor pimile eranya de kumno pia kam ru yo sombai jung orang ba lada klem unong rem ka khandau ka sap de klem unong pu de khandau ru kam seiso de klem unong thong ru pimio sombai kumno pimile ran balai pi akran kum gini jai kentien klem unong thong kumno pinyo sambai klem unong riru klem unong sumar kumno pinya seiso klem unong pu kumno unmi sambai klem u nong prat nong thiu te kumno kan long kan man kumno pimile ran kani ka jaj benriu khasi jungi hato pisukwa ban pawil di tang sosial media lada kita ki ba share kini video ba ben kini kentai yang wadeng rong dei depan kre no nai ya kran shu ya kini kidong elam jong kadustur jong kabalang jong kakur to pen kre no ya kini kentai ban ya tai ni abor badeng todong pen kre ini kentai lada mano ba kloi ban khot ikni kan thai bani dibiet ban nga am ngalong ridi kanu poru amdei ba kin chu show up tang hak social media ban kiu katoka viewers jongki le ne subscriber jongki dem kre no manta dem kre no ba khot la shai ne la chisngi bang ni dibiet ban kini kan thai arngut ki ba ben yanga la dalong kabala ngangan ongi pibar khoj wa page manta ka miet ya ka live video jonga am de pan khre no ikni kan thai mo kide na west ne kide na east ne kide na bhoi ne kide na war ne kide na noru de pan khre no manta hi ban ye dibiet kide kan thai kide bal abyang ban ye dibiet pan nga tang ba karai kalong hapi ki babun balang dei bakini kan thai kide bal abyang ban ye dibiet pan nga amdei bakin chus ngau batang kata ka jing perkhat juki kalabyang di lada kilatip lu di kadustur lada kilatip lu di kabalang lada kilatip lu di kaan lada kilatip lu ya karo kompenya di long kiba kloi bani di biar penga handela pientip di anta wat ju le khlew ju le sarong namar balai ngangam de upo chanrang uba pinia kran kat bamon kam tam pi de ki kan thai yo pidu tengah hadien yo pidu ukon hadien yo tang nong ri no sumari piru mdon namar balai wuju sngo khlew wuju sngo kharong sarong tang ba pi la perkhat be kata ka riti rustor jong pi kade ka badai henry ngangan ongi pi manta nang dor haka kes nang don haka an
kiba ajat kan thei borobor ki kwa bandrul jela mekhlaya phinle ka pafimon peleng dan ta sto menta nang don hakaan menta nang don hakajingele kon ka stot namar phabari ka stot antar bha wat ju kwa hiru ba phanchong ma khli jonga lada phadai kan thei wat perkhat ba phanchong ma khli jong badeng do todong hakajingele nai kran kai social media namar ngi ya bedakaan ngiai beda ka kes hayeng li yang sawi yang sawi yang stem yang jerngam ng keu bet sto namar ngi de chenrang lia ngi de chenrang ka briu nyetrep ngim jui bo kumpak kan thei bom tip an dia ngi ya da ka an sto tat ndang ngi la job kes ya pasia am pham ko ngo ingi ngin ong sat kene muja jonga sat ne sangkara jonga sat ne juti jonga hakata kapor la pham ko ngo amdan hiru udekhar nu phareng bandri bersumare pha phala poi bi chanala das ngotho bhai kata ha anta waju kap waju labla namar ba kisngo sarong ka dostor kala banyadai phi ka balang kala banyadai phi ka kur kala banyadai phi sayepe kat kum ka kes banging ngidang yale menta anta sto wat jus ngotof lia sto wajus ngotof lia nak takadaw ngau ipi anta tedir sto nadu bami ka video jonga phaminut em thak klumar ni jala mekhaya phayetieng em stot brois kata telia ba pensit ka kanthei tia phayelong thep khsau sanrai em nadu ba bangather manga te menta phay antat em stot handrei saka kanthei menta ne kre ban kiu badeng ha ka khli jung badeng rotrong ngaung khon ka stot antat lia yo la phamla bani di biet ban nga ha kanu lempung jaka paj ba na lor banang don ka kes bar ka jingele jaj kemi berjaj pa tang kata phia bau sto ngim ju kwar ban yum snam produk persnam handrei nak banta jung ka ksau sanrai ngim ju kwa ban ya snam prarang ba ka ksau sanrai ka de ka jaj kemi namar balai kapan bit nak nalong la jong kumni khnang bangini shrut produk persnam kaksau sanrai kajat kan thei kadai kaksau sanrai nak tarap ka kan thei mentah ne kamut ban syong kli badeng dok todong tang ba kini kan thei jung jat berujung kim benar bangin nang don ka jengele mentah mo jat kimi berjak pa oh ho ho that ha ban perkhat pinang i pho sneu ne pidina boy ne pidina war pidina langam ne pidina guas kasih hil ne pidina is kasih hil ne pidina penar ne pidina khandriam ne pidina nor ngangan tip tang ba pidang i pho sneum ne in phim tip ra banginang don ha ka jingele ha jai kemi be jai kpa hiying sistem ngin le athma phim tip ra i ngi ya ngi ki jai kpa ngi ya ka an ya ka jingle be an jong ki jat kemi das ngotho bai kata jar kino kijat kino girangba ki bag support bag kersian yang ba dengan otrong wan join bernga ngan a ki jing lai do ya phi ki senrang kajat rujungi bat phi ki kan thei ki bag kap ki bas ngau he ki bas ngau meng bas ngau kraw amdan mano ban ya dai phi dari ka kor ka dostor ka balang amdan mano ba ya dai phi lada pinang pan pau dur khmat ang ni khmat wat unman para jung phir tre ban sumari phi nakan ma bai kata namar hak jing yele ngi chenrang hak khande ko siap la jong ngim yo bha ngim yo banta ngim don kam hiru ban yada ya phasia ka khwan man toy simet la ne ka delila das ngutho bai kata aspa nak takada ken anta na ikat ni ganti kong leh na ngapet nga i kum i ba itri si tom ha ken ide nong rap e namar kadur kadar ru pen i kum nong rap tang ma imbanai ka badang khandau ngidon ha e ru imtip tang ma ikop yang sa itu iwe kena itori basendam hi de kena nong kandong hi tang ma ngaptip ide na e tang ma ikop yang lagai imtip bangi ngidon ka jingile ha imtip bangi ngidon ka jingile ha pi karan lemir social media
ngi le da ka an sto mdon kam ye phi la phi tof du ata don mano banut padang share kini video sa ong ni kini kan thai arngut ki bakop yanga wani debate pat nga markhmat saring social sakhot ik social media par khot yang ni jalan mekhalaya bakini kan thai ki di banya debate pat nga markhmat so ha kano ka jakaru dari ha polo ground la ni ha madan student la ni ha madan malki la ni ha kano jaka wan markhmat ni debate kenang bakin ring di social media kani ke jalan mekhalaya bar khot phila ma phine la manga phidi ma sotho ikata nai penia yau tang social media ha Facebook ha peleng yu ngangam tip so na kani kada ngong anta lada phi ha ka jinglong ka thela jong yo ala da phi rem omdon mano batre shu ya phi ban sumar ban ri lane ban songkha songman ni phi antat ikata so ngangam de rukai ba phi ni pakhat kum kitik khna rukai ba phi ni kren kat bamon phi ni comments kat bamon tang ba lada pangkre ya kata ka state lane kata kai jing ya debate ni phi di ban slur kum ba slur manga badeng dotrong omde ba shu benkai yang ya kerteng jonga lani ya ke video jonga omde mchu benkai kumta ba pen slur danor dano sto kena ikat ka kena ka rukai ka long thik karot bibi rot please bajar lia ba dietat erong ren yang lejong kumno ki kimi ki pa jong ki kumno ki bahi yang sam jong ki ru kim le ran hanrei ki singa we tek ba kata kan te kal abyang ban ya dibiet ban nga wat upadar pastor umnut ban dibiet ban nga wat utaw nungilam dustur nungilam himar umnut ban dibiet ban nga wat utaw MLA disir umnut ban dibiet ban nga kumno da kan te kan dot ban ya wa ban ya kontes ban nga kumno pamiale ran lada bar khoj haka society jong ka imlang salang jongi wat I lat ba ka kan te kan kius skong lada ka kan te kan kius kong hang ne khri jonga ngangan ong pi menta ngan ya no rekti ngam ya chut rakjat pi de masotho e kata nak ta kata ngong pi anta namar ba what you come ba kan ne ka jat bru jongi ka di ba ai jat saka kan te what you come yo pi baw hadien lada ngilit mangi ngijop mangi stot ngiselat na phang lia anta kat badang don ke jingile da anta stud hana kajak benriu jingi diba ajak kan thei peleng stud bunchua doi jonga ngasemenjur bat pasya stud nak takrau anta jinjar mangi urang bak long enjoy ma phak kan thei puj saja ini kiwang ba ka stud long kat balik manga bateri manga kan bam ma pha puj kun ka stud antat lia ngangam dei mga po senrang lia papanele ka bamon stut antat kat barang don ka jingile wat ju pen i ke ki bapen bitarengi yo ladangi ngilaya parat ungi pibau yo pibau anta kam tam badi kentai anta bat da antat ketur mi sentur lia yo bau nei kop thanra tidak kop lia adu ata lia ngang tu daung ajar keteng ya ka pramangi tini balik ke mencon keteng juga ngala mencon keteng juga ngala mencon keteng juga ngala ajar keteng juga balik ke jar keteng juga kadon hok ayu ban jar keteng ya ngala ajar keteng juga adu mentang ajar keteng juga kan kadai bahkan jar lada pim soto ngan ai beda ke deformation case lia namar nga khamechon ngong kentai handrai ngamen kerteng jong handrai kini kentai kijar kerteng ya ngan ada deformation case lia kumba pikren pinbau lia jadi kentai pinbau namar ngah du menta ngamen lia kerteng jong gibanga ngamen tang baki kilakran palat ya ka ke banga ngapai dunut handrai kini kentai kiba mention kerteng jonga kyo jingbit nang no lia ban mention yang ngala keren ya ki ya kerteng jongki ya ke family jongki ya ke kur kerja jongki ha stud
Tetap lu kata tu ong gini tu kan thei pha kan ni mesti banga wa deng trong ong bet bang kre ya kata jaka kumba pi tof ya wa deng trong social media pi kloi ni manwan kata jaka ban ye dibit markmat wa deng trong sakot social media baru khoj lara kimla ban jubab kat banga ngan bu jengkeli te tang kata kamu ki di ban song hing bedi kim don hok ban interfere nga na marngang clemention ni kerteng joki yes ko thup e kata